Kamau 8 Land Honors Trader and Labor Association Kalapa Jingtho Show Deputy Commissioner ka West Castle District Halor ka Jingkam baki Artli ki Coke Factory kata ka Nongrim Hills Coke Factory kabudan hasnong Lamjau Nongston CMship bat ka Rambrai Coke Factory kabudan Haupod Usam snong Myangkan Nongston CMship West Castle District Klatmu ban Thangno Yau Coke Klem the boat iki kandon an ka association kapan pau bayo doyong la simbi an klem da don ki chalan ni ki jingi thu bobyang na ki bor an rei la thmu ban pentrikam bat thang yu hapo ki te factory ha ka jingtho ka ba pha so deputy commissioner ka association ka kuntu ban tuklar mardor ha ka ni ka bentan namar ba ha ka khandai tere ubnai baning kong arjar pun riu ha ka por kharoi beji men step kandon ka jingmi pai ba ha ka te ka chaka ban khang ya ka jing pentre bat jing thang ko ha ki te ka factory Shushu nakaliang kinong ilam jong ka association kila kuntu jur bat kerpa di kibor punya district bakin simkya ya kani kakam dak ba pha ki bor pulet hak te kasi khnang ba onomi kinu ki jingjab sungsi hapdeng ki pai ba bat kinong trei jong ki factory kawai na ki association ki ba pek hak bade ka bla kasi jong ka dong ka thai mo ai hadin ba nakaliang jong ngila dep ban ya don ka jingya kandu bat kini ki ba wan bu ya kini ki Coke Factory hapo kasnong Lamjau bat kasnong Myangkai ti handre nakaliang jongki kila le ya ka ba nakaliang jongi kum kadong kathan ibro kawai imla ban pediang kata kalong ba nakaliang ka jongki kila pen khen ya ka ba kila ya pe bat ni kum ka association adu ka basdang bat kila le ru ya ki kam ki ba lalong pi an habane ka jing simar simdu ya doyong bat kiwe ha ka ba jing pai jongi ketika Coke Factory kamlong ka bit kampat biang na ka banta ban sedang no ban thang hit ani ban thang yau tei kok ti ha ka jing ka jurip ko jongi kalong bang ilalap ba ya ketika factory la sedang ban thang hit ti na kaliang jongi kum ka association ban takasni ngiwan ban bu ya ka jing ujor khmat jong deputy commissioner jong West Kasihil ba untuk larlem ban un pensange shwa ha ka bedai bat ketika jing late ha bedai ka jing thmu ki jong ketika atli ki factory kata ka Rambai Coke Factory kemudian hapo snong Myangkai bat ka Nongrim Hill kemudian hapo snong Lamjau ti na kaliang jungi commission ngila donru ka jing ya kren berki bakim de pat bantang hare na kaliang jungi kim kenya kata kim buram ya ka bana kaliang jungi pai ba jong ka dong ka thai mo ai ngila ya kren berki ngila ya kren bet ki snong ru kumju hare na kaliang ki yai la ka yai ka kam ti na kaliang jungi mata kasi ngila wan si bangi karpat ba mar bahaga khandai tarik jong mentai banai ngin hakapor khar arbaje ngin salai dau pai ba ngin salai ban khang ya kita atli ki factory na banta bangimsha daleleru bakin pli lan bakin thang ya tai ko kat bompat don ya ki sai hakmat jong pai ba jong ka dong ka thain mo i jongi borok kawai ti nak liang jongi ka sion mata kasi lawan pu kita jing tho ba in saya keren nang di semat kawai nak liang jongi kum ka sion mar ba kani ka sion jongi kamdai ba ngisu penlong hida we argut kibreu raya la form ya kani ka sion jongi da ka sinjuk inok sesar snong jong ka mo area kum ta hakate ka sni khandai tarik ngi karpar ya porok ki pai ba jong ka dong thai mo ai ki badon ya kata ka musim ban sngo masngaw persya ya kata jing le jong teki artli ki factory bangin ya mi pai ba ha kata ka sni khnang ba kam berkejing thu jong ka dong ka thai hi porok we kan long ka bajok kaliang jong usi wa pula ni klar ya kani ka kam ha ka ba unsa pha ya ki beriu ha kata ka sni ban ya don bentalang bat ni ka association na ka benta ban sngai dan ban ai jingkersan lem yang bangin ya naik ban khang ya kata factory Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya